simpat kalian juga good news TV yang suhai pi we paralog di perbanyai baik pas nak ini ke program lo kini ke Bible study lo kini ke topik ke Langbrot Bad U Nongaplangbrot ke Jingiadei Kaba Phylla ni skem ro ba kini ke Bible study ke bunyi layo kini kita yo ke balai kalau yarap bat kalau long ke kyrkhu pi Kaba Phylla la ban yo ke jing shy kebedai berketin ke U Blei Un kyrpang yakni kesam kabar ulai U Blei Un ni kyrkhu yang ni sesi simpat untuk ni ke janmiet jingduwai kopang iwan atmat jome kini ke potrai ban aingo yemi sesi simpat ngala sya sumhai ni don lang ban ni sya skor yakni jing ikai ke ketin ke berkut ke jome tu yalam ini atrai telung jong Syiem patulong ringkat balong jong syakri batrak ujomi ke bawang tun semua try kandong ke bawang namihi ke ketemu simpan amin haga janmiet Thursday kepala dep nilai keren ya ki artli ki jingbatai pensyai ban penskem ban pensisya ke jong David ya ke jing pelaju ba ka jingiadei jong ukum ka Langbrot Bad U try kumu Nongaplangbrot kalong Kaba Phylla David wong try long Nongaplangbrot jungalan kerdo but upen shisha ya kata da kaba uyathu ba uni Nongaplangbrot ujung u dayuta ubo pendap yaki jingdon kam ki jogu nilai keren ru bau pla ban pensisya ban scam ya kaka jingiadei bau ngan kerdu namar bau ni Nongaplangbrot udai ba ai u ya ke jingalam nani ya ke guidance but akan ni ke janmiet pat dia baik ya ki arti ki wipat ki jing pensisya ban pen scam ki jongu ki jing pensyai ban pen scam ban pensisya ki jong David ya kata ke jingkam jonggu ba kata ke jingiadei ke jonggu Bad U try kumu Nongaplangbrot jonggu bakalong Kaba Phylla akaba uangan kerdu namar balai namar umat haka jingiat nanti jonggu ya ke jingdon ke presence ke jonggu Nongaplangbrot pat kaba harpat lani kaba saw kaba ngalaban umat tu ya ke jing pentengen dan ke comfort kaba U Nongaplangbrot u ai bat penyo ya u komba ule ya ke Langbrot ya ke ni shem ha ka dekot kaba saw jong ni kesam kaba arkulai pat kani kesam kaba saw ko ongkum ni kesam kaba arkulai ke dekot kaba saw ko ongkum ni Shisha lana yadu ya ka tem ka seniu ke jingya. Nganom syapting ya ka basniu. Namar medon ringkat mamibat na. Udingdo bat usyandu jami. Ki pentingin yang na. Ini pek mentah ya kini ke Bynta kabalai jong ke jingbatai. Syai ke jong David. Pan pen scam ya kata ke jingkam ke jong u. Haka bangi puli ya kini ke sam. Kumtu kumba ngala puli pi mentan but kabo David uong shisha langa yadu ya ka them ka sungiu ke jingyam nganom syapting ya ka basniu namar medon ringkat mamibat nga dingdo ban usyandu jomi ki pentengen ya nga but day namar kata nila ban sutu habau ong ya kata nila ban sutu ba menta uni u David u batai syapang ka jingiat lenti ka jong ukum ka Langbrot bat utrai ju u kum Nongaplangbrot bakila don haka mar siteng jong jingiat lenti ke jong ki kum ka Langbrot bat utrai ju u balong Nongaplangbrot nila ban om kum ta deling ba ka jingtho ka bau David hi utho Akid kot baning kong hadu balai nila ban ringdur
ila ban penwandur ba u David kum ka Langbrot u ya thu aki weipat ki Langbrot jong ki weipat ki kenhon Langbrot chapang la u try ba chapang ki bro baroh ki ba u try jong u la le ya u kum ka Langbrot kat ado ba umdan jingkerdu shu habang ipuli kitu ki dekot baningkong hadu balai kakren ya kata kaba u David open kren ya ka Langbrot but kani ka Langbrot kayaro ya ka kaba unong up Langbrot ule ya ka uyaro aki wipat ya lau jong utrai but unong up Langbrot jong u kay kaba uya thu kalong ba unong up Langbrot jong u ubalong utrai ubamna paniya nujor ubalong incomparable ubalong halor baroh lani ubalong supreme but ubadonbor baroh ubalong sovereign uya tho ya kata ki weipat ki Langbrot kapau kumba kata kadai kajing ya tho jong u haki weipat ki Langbrot jong ki weipat ki kenhon yalau jong dong up Langbrot uba u ukot utrai lani uyawe habang ipulipat ya kani kadukot kabasaw nila aruban ong ba kani kadukot kadai kadukot kaba kam hamar pedeng jong ka jingiat lenti haka jingim jong ukum ka Langbrot lani ka jingiat lenti kaba mar pedeng jong ka Langbrot kabalong ru kata ka jingiat lenti kaba adu kata-kata But u David kum ka Langbrot hangi uyat ya ka jingim kaba marwe bat uba marwe kadai ka jingim kaba etam henry kadai ka jingim kaba umat ya ka jingtengen kaba tengen tam ka jingyat lenti ka jong ya kaba u David i upla haki kentin ki badon hakani ka khot kaba saw kum tu kum bara puli hangi ya kendu shu ya ki weipat ki Langbrot na ki weipat ki kenhon henry udon tangi lau jong unong up Langbrot ya uba ulah man ya keren but hakani ka jing ya keren ni yo iru ya ka jing theno ka jong David kum ka Langbrot ya la ka donut ka jong halau jong try kum unong up Langbrot nilaban kali balay kalong kumta kadaw kalong baka day kapor kaba etam bat kalong ru kapor kaba kong santam bat kaba tambakla hakani ka jingiat lenti hakani kapor ki baroh kinlong ki bala bakladut haka jingim jong ka Langbrot ki paralong bat ki parbengen yang ini plek ya ka jingiat lenti jong ka Langbrot ringkat bat unong up Langbrot hakabakum kani kapor kabalong kapoliur haka jingiat denti jong ka Langbrot kapoliur kalong kapor kaba but kalong ka kapor kaba kongsan hadu kata-kata kumbala om sikamat hakapor kaba kum kani kapor kaba unong up Langbrot uyalam yaki yaka kenhun ka jong lingba ki jagatem shwa ba kinhap ban kiu yaki rana blum Parban boy siya kriar jung kilum enda habala boy katerang. Wala kini ki tembat ki try jung ki rana blum kilong ki jaka ki badap ki jing ki jing ma ki babon. Henry niu nong ap Langbrot utip ha ya ka jinglong jung kini ki tem. Bat kum taru utip kumno ban ya lam ya ka Langbrot. Lingba jung ki namat ulayat lingba ya kini ka tem. Bonsin la bonsin. Ki jingma ki badana kamat jung kini ki tembat ki try jung ki rana blum. Kilong ki jing slay ki ba jaman kapon. Nanta ka jing klem jung ki lum, ka jing tuj no jung ka kendo, ka jing bon jung ki phang ki balong bi. Ka jing don jung ki marat klau ki babon. Ki ba ap thap ban yo ban penjat ban penyap ye ki Langbrot. Ka jing be
bat lenshok jong ki eryong bat kumjuru ulabba lapsan ubujur. Amal kata kini ki them kilong ki jaka ki bashitom bat ki ba ya Langbrot bagayat lingba ya kani ka poliur Deitang unong ap Langbrot uba start bat uba ap i lagi jong ki Langbrot uba yalam ya ka daka jing snow scam lada nong ap Langbrot udai ubushi ap tangkum unong bela unong kwa ban yalam ya Langbrot lingba ki jakatem hakapoliur kajing kali kelaban mi nabar kata balai unong ap Langbrot ujialam ya kekenun Langbrot hakapoliur lingba kini ki jakatem kidon shibun kidaw balai unong ap Langbrot ule kumta kapaningkong unong ap Langbrot ubalong utrai udai ubala tipha ya ke jinglong jong kini katem namar ula ya chua mo u yakini ki jakatem bunsin la bunsin kumta kamdon kanu ka jing kabala ban bu ya uni unong ap Langbrot kumno ban le hakaban yada bat ban yalam ya kekenhon ke jubu ula tip lupa ki phang ki ba kumno ki don hamta kinong shun ki ba kumno ki don bat ki jaka ki ba kumno ki ju shong ban up thap ya ki kenhon jubu ya ke kenhon Langbrot jubu bat kum tau tip kumno ban yada ya ke kenhon bat utip ru kumno ke eryong kawan bat utip aka nuka por baka Langbrot kadang kam ya ka jingiada ka jung bat kumno ban yada ya ka lingba ka ni ka linti ka baka day ban yai kumta uyalam ya ka Langbrot lingba ka tem namar ka linti ban pui syakilum ki ba penga ka day lingba ka ni ka tem ka bangiu jung jingim Klam yai lingba ya kani ka tem ka bang ma ka bang iu jung jingim kanumla ban poi shate shekilum ki ba pengat parbangi mangiru shwa ban poi shulu ma pengat jung jingim ngide ban yai lingba ya ka tem ka ba ka jing bat wat ka jingyap i kilong tang ka sengiu namar ka jingim ki parbangi kam donna ka tem henrei haki clear jumru kabaan haba unong ap Langbrot uyalam ya ka Langbrot lingba katem hakapoliur kalong namar day hakatem baula ban besaum ya ka Langbrot daka kabakut bat kabadabyang kiwa bat kiwa aduj ki dab daka kabasur clear kabatut na kilung ki bajrong kapor ban yaj lenti kabajrong tam na kabenta jong ka Langbrot kadeiru akani kapor kapoliur jong ka jingyat lenti ka jong ka kadei kapor ka basyit kerang pat kadei kapor ka bakamet jong ka Langbrot kadawa shibun ka man akasi reba unong ap Langbrot uyalam ya kalam iya ka lingba ka tem ka basyitong ka basyit kerang bat ka bathat kabaka da kasengiu jong ka jingyap uyalam rup yaka syakiwa jong ka tem kibatut na kilung kibajrong banyo ya ka ban pentengen ya ka jingim ka jong ka Langbrot kung mangingilay gren hakatu kawe ka Thursday kapalala no kawalayat no kiparbangi pilayat katno ya ka tem ka bakrit pilayat katno ya ka tem ka bashitom ka tem ka dap jingma bat ka bakere pi da ka sengi jung ka jingyam katno pilayat ya ka tem ka badap da kijing ma ki bakthang ba wat aba pikwa man klet no ikiru henry pimla kin mau kan amdan ka jing pentengen ka ba kampalat na ka ba pitip ba piyat ringkat bat unong ap Langbrot namar utip ba siapang ka jingyat
enti ke jongpi. Ba utip pala kalong katem kalong kabajai bat kabasitong. Kadeipat kabau ong yang abat yepi. Yat bat ngakukun. Namarkat nus lem kajingyat kalaban long. Ringan pen boy yepi syakilum bapengat jung kupa junga. Yaki bangala kret lupa na kapenta jongpi. Day habangi dona kani katem. Habangi pdiang yu jisu kubunong Langbrot jungi. Jisu ong yingi kapor kabakum kani. Ngam ino kun swet yepi. Ngan wan pat happy. Kata kani kapor kabangi yo. Habangi yaya ka jingdon jungunong Langbrot. Lingba katem jungi jingim. Watla. Wat lingba. Katem kasuniu jungi jingyapi. Kabalai unong Langbrot uyalam ya Langbrot lingba katem hakapolyur kadaw kalong badai haki jakatem bakadon kerai kabam na kabentakan kenhun Langbrot shwa bakan kiu yaki diki ranap lum Langbrot kadon kambha banong kabaklain badai tang unong Langbrot uba timbahaya kata Namar kata, watlah kapolyur kalong kapor kaba kaba jerong baka Langbrot kahapan yat ting baya katem unong Langbrot uyalam ya kanang ta. Unong Langbrot abaka Langbrot kadon hakatem umju ino marwi ya ka. Upet baka day ban bam tang yaki plan kibatay ya ka. Bat yaki plan kibalombi. Kadai nomor kata ka jingiat kabar ringkat hapdeng unong Langbrot bat Langbrot. Unong Langbrot udon be asnda jongka. Namar utip padon pun kinong penjat kiba hap ya Langbrot bat namar kata ban yada ya Langbrot nakibakum kita. Kumta Langbrot habaka don bat unong Langbrot hakta ka jingiat lenti kaba pahu hai hinrai kaba sitong bat kaba dan jingma kata wala ka tem kaba kahaban yat slem kaba thai kaba terkong kaba yong jong ke jingim kaba long ka sengi jo ke jingyapi ka smo shingan namaras senda jongka don unong Langbrot ubat tipha bat ubat tip dut yaki bat ubat tip ru ka kaba batam na kapenta jong Langbrot baru David abu don ka jing petri ka jing im jong kabu hapan ya itu bai ka tem jong ka jing im umat ya ka jing don ka jong blei haka jing im ka jong bara bu wat iki kintin kiban ya bian ki ban batai ka jing dei jong bat blei ka ba mi naka jing don ka jong blei hasenda jong uken mau iki sibo aplang iki Langbrot jong pa jong baru utrai ulong Langbrot jonga ngan kerdu namar balai namar shisha langa yanu ya katem kesulniu ke jingyam ngan shepting ya kabasniu namar medon ringkat mami batna parbangai batki paralok compare katno ka jingai katno ka sitong ka liur jo ke jingim mapi hapan ya lingpa katno kinong shun ki apan penjot Yepi, kanu ki eryong jo ke jingim bat ki jing shlei jo ki umba jo ke jingim ki be ban telat yepi. Ken mau ba jisu ba unong Langbrot uba bha udon bat ni namar kata wat shifting. Shupai shu slok bat shu kongu ka ba ong yang abat yepi ban le. Namar de tang ladang nila yai lebay ka tem ka basyil kay jong ka jingim ringkat bat unong Langbrot de hangta bat tang hangta bangin salaru ban poy siya ulong bapengat bat bakhoy jong blei kabenta basaw jong gini ka Bible study kabangin niya pek menta kabaw David ubatay siya ban penskem bat pensya bakata ka jingiadei hapdeng jong ukong Langbrot bat utrai kung unong Langbrot kalong Kaba Phylla kalong syapan ka jingtengtengen kadai na marba hakata ka jingyan umat ya ka jingpentengen
lani ya ka comfort kaba u nongaplangrot u ai u. Hakilan ki bakut jong dari kadukhat kaba saw u David u ongkum ni. U dingdo bat u shandu jong mi ki pentingan ya na. Kaba Phylla ban perkat cipang u nongaplangrot haba u yalang ya laki langbrot shanu ru umju penkia ya ladi. Umju penkia ya ladi. Dakabarak bon ki atiar. Henry udon au artli ki atiar ki bakodor. Artli ki atiar ki bakodor. But way ni kita udai udingdo. But way pat udai ushando. The rod and the staff. Uni unong aplangrot. Ya udingdo ujubat haka ketika menjungu. Kat baya uni ushando pat ujubat haka ketika diang jungu. Ini pek kendiat kuno uni unong aplangrot. Upendan kam yakini ki artli ki atiar ki baubat hagi kiti ki junggu. Ini pek kuno upendan kam yaudingdo. Kapaning kong uni udingdo nomor udai uba unong aplangrot ubat haka ketika menjungu. Utau ya ke utau ya ka jingklan. Utau ya ka bor bat ka ikhtiar ka jung unong aplangrot. But udi udindu, udeiru, atiar, uba, unong aplangrot. Ubadau, upenyat bed, but upen bed, udiscipline, but correct. Yaka langbrot, kabayat sakma, shani bat shawi, nakakanhun. But haba unong aplangrot, udon hasenda jongka, upenan kam ya udindu, jongu, banyalam ya ka. But haba u nong aplangrot upenan kam yu ni dindo banyalam ya ka. Kani ka langbrot kamat ya ka jing tingen haka jing im jongka. U dindo jong unong aplangrot. U day namar kata. Lani u keren capang ka ketien ka jong u blei. Kaba ukren bat punan kam ban pen yat bet bat ban pen bet ya ka jingiat nanti jong David haba udon haka them juga liur ke bejrong ka them ke bejrong ka them ke batai bat ka them ke badap daki jingiade bat ka ketin jong ublei kum udingdo jong unong aplangrot ka pentengan ya ka mensim ka jong David. Namar kani kali kita kapan bed you habala poi siya kapan ban baklano kapan bed ikan tiya jong but namar kata umat ya kajing smokin hakajing im kajong parbangi akwa ban bu kajing kili kuno yang ya pipan nila syane em hakajing ya lambat kajing pen bed kajong kaktin kajong ublei ya kajing em kajong apat jumpi u David ti wong namar bu ulama ya kata kajing ya lam kajong ublei kajing ya lam kajong try kum unong aplangrot dauni udindo balong kaktin kajong wong kaktin jong mi kalong kasyarak ya kikijak jonga bat kajing syaya kalenti jonga. Try jisu unong aplangrot babahu om kuno yang apa dipi. Oh ka jingduwai ka jong halor jong ukupa u hapdeng u duwai ka ni ka jingduwai wong to pen kentang ye ki da ka jing shisha ka tien jong mi kalong ka jing shisha. Ka tien ka jong mi kalong ka jing shisha ka tien ka jong blai kalong ka jing shisha ka ban pen bet bat pen yat bet ka jing im ka jong ni. But day habangi sya ya ladi ka jing pen bet bat ka jing yalam ka tien ka jong blai ngin lai na baroh ki jing apa tien. Bat ka jing kelmar jong ka jing mut jing perkat jong ni. Rabangi lai na kini ka jing mut jing perkat ki ba kelmar barabangi ma i kata ka jing mut jing perkat ka basuk bat ka batungen. They hang tangin salah abang ong kubang David. Udingdo jong mi upentengin. Yang kaba arpan. Udong aplangrot uji penan kam ya udingdo ban nyaw ya ke langbrot swa ban penrung syapok ka jingker.
haka kitab jong Ezekiel ni syam ya kani haka ba U Blei Un bat ngan penyai ya pi hapo uding do haba unong Langbrot upunun kam yo ding do ban yo ya ki kamut ba udah pek benya ya ka koi ka kia jong ki Langbrot tamba usu hun bakilarung sika kenuan unrai udah pek benya ya ka koi ka kia jong ki Langbrot abalatap ya ka da usnyo ubobren kadon kalat kaba kidon asau ki badan saudong ya ka kila ban sno akani Langbrot bat unong Langbrot ujit benya scrutinize ya kani Langbrot dauni udendo yo baki ki besniu ki sno aka ban daudendo upet baki ki baroh kidai ban biang ban bet hakam met juga ni kedai ke jing pet bat ka jingiet ka babnya ka jong unong Langbrot biala ka jong ka Langbrot da udingdo bolong ka ketin ke jong Blei kabalai udingdo udeiru ubada unong Langbrot uyada yaki Langbrot bat uyale persya yaki nong chun jongka udai ka ti jong ka jingiada ka jing pelat ka badon bor ka jong Blei perbengai akan ke pertai ke bangini kita magi bawan ke jing macing perkat ke jongi kita magi bawan yale ke jing yang bukan zaman sim ke jongi dai ingin yale dia kata lemda dai da ke tim ke jong U Blei kabalong ke ding du jong nong Langbrot ini apa yo shando dai du habat udon uding du haka ketika mon bat ya ushando haka ketika diang bala ban itu bauta uday unong Langbrot unu badan yakini yo dindo aka ketika man yo shando aka ketika diang deuta ban tip bauta uday unong Langbrot uba shisha the genuine shepherd utshando utau yaka jingle kaba mi naka jing snow kepada perkat pikir kata ke concern bat ke jing isnei ke betap jing kata ke compassion ke jong unong Langbrot udan ya ka Langbrot pat kipar mene lada udingdo utau ya ka ketin ke jong U Blei kabadon ya ka bor bat ka ikhtiar ban penyai bat ban penbei yangi ushando utau ya ka jing trei jong mensi baku jong U Blei ubalong unong pentingan jemi dan lai kirukom hakiba unong Langbrot upunun kam yo shando joku hakabe deibat ka Langbrot kabanin kong uju pendun kam hakabatan ya ikun Langbrot ibadang don kam ya ka jing besa bam nakadut jong ka kemi ka jong bat ibadang don kam ban yo ya ka jing keduk jong ka lada ino ikon Langbrot ijgai na kakme uni ulong Langbrot ke ka ule ushimdu shandu bat umyat ita utan bat uyalam ita ikon Langbrot syakakme pada ule kumta kadau kalong balada unong Langbrot ukta ini ikon Langbrot dalaka jong kakti ka Langbrot kmi kan om tre shu ban keduk bat ban ai bam yaki namarkan sa don ka jing sma ka bami na kakti ka jong upenan kam namar kata ya ushandu ban walampak akakmi ya ikon jongka ban penyopat ya kata ka Jingiadei Kaba Phylla lani kata ka intimate relationship ka baka Langbrot kami bat Langbrot kon kidan bat ki baroh ngeit aka Jingiadei ka jongi aka jingiem ka jongi ni de ban kan mau ya kan kabulsien bau Blei utrei dalau jong umensim ban wan ra ya kata ka Jingiadei Kaba Phylla haki longying long san krisan ki jongi kabaar unong Langbrot uju penun kamru ya shando hakaba kener ban tampat ya ke Langbrot chelani kenang ba unyo ban kata ban pek benya yaki bakan amdon ke ru kaban penwit bat kunju ru bakin smu bat sujan ya uku unong Langbrot joki haba kini ki Langbrot kila sedang bansan
Kata ka jingiadei kila hak ban yai ban eno ia ka kemi ban yai ya ka lenti ban syempat ia ka jingkit kli aladi kani kala dei ka por ka baka ka kata ka jingiadei ka jingim ka jongki kala long ban dei ban don kata ka jingiadei ka bajan balau jong nong aplangbrot u nongaplangbrot u punan kampat akani ka por ya ushando ban serpai ki ban tani ki ban sloi ki ya kata ka jingiadei ka bajan ka ba unong aplangbrot udan ba la ka jong kalangbrot para ngeit ato kam dei kata ka jing prejong mensim bakoi aba nila ya kalenti nila dani ki jingkit kli ki babun aka jing ya lenti ka jung ya ka jing em bonsin u blei dala ka jing tre ka jung mensim bakoi ujong u yalam yangi bangin wat bat bangin terang pat u blei ban don ka jing ya dei ka bajan pat u kabalai unong aplangbrot uju pendon kam ya usyando aka bahikai bat penipat akalangbrot kaba sedang ban bakla lenti ya ka lenti ka bakadei ban yai haba kalangbrot ka sedang ban sakma ban bakla lenti unong aplangbrot uju pendei haka krum jong kalangbrot da utdo jong usyando uba ula penjeli ba ban uba jam ban penyai pat ya kalangbrot haka lenti ka ba unong aplangbrot ukwa ban yai habang ila sedang ban sakma kalenti ka jongi kadon kata ka bonsin ka baju keren nangi ka baju pasiau hangi ka bangi juong ka wipat ka kenti ka jingiatip lem lara ka jingiatip lem kala dei ka kadang don apo jongi lara ka jingiatip lem kan wan apo jongi ka dei ka sur ka jong ublei ka bau keren ning ba jong simbakoi ban ya lampat yangi hakalenti ka bau ublei ukwa yangi bangin yai David habu ang udingdo pan usyando jong iki pentengen ya na uplai ya kata ka jingiazam ka jong ublei ya men ba udan ka jing pek ka basitong ka jing pek ka bakthang ka baslei de ki umba ki balan shop de ki eryong ka bala pensyapting de ki nongshun pat ka badap de ki jing bakla ka jing im jong ukum ubriu rea bumat pat ya ka jing yalam ka jong ublei ka bau yalam ta ka ktien ka jong uhi badala ujong mensim ujong umat pat ya ka jing sut ka jing im ka jong umar pat ya kata ka jing tingen ka jing im ka jing pat umar pat ya kata ka jing terang ban ya idon ka jing yadei pat la ujong unong aplangbrot ujong pat dei namar kata uong tu penong ka donut ka batamai apo jong ublei batu pentamai ka mensim ka baik apo jong wat bread no yang na kamat jong ni bat wat shimno elaw mensim bakoi nanga sang kabasan huwei shi pokat wikid kon ni puli kata namar kata kani kasam ka baar pulai upla ba utrai ulong aplang jonga ngan om kerdu namar dala ka ktien ka badan bo jemu open bed yang akum unong aplang brot open yai ben open bed ye kalang brot talau dindo walang ka ktien ka jemu bat uyalero nakabenta jongka But dalau mensim uba usyando pat. Upen pau yala kata ka jing semua pikir ya kata ka concern ka ba udan. Kata ka care ka jing ka ba udan. Baru peniru ala ka jong kalam drat. Ya kata ka jing isnei ka ba dap jing ye. Kata ka compassion ka ba udan. Na ka benta la ka jong kalam drat. Baru ngeit U Blei ule kumta ya ke jingim jonga bat jumpi. Dau dendo o yalam. Dau shandoro upen pau ya katakan jing ke jong u yangi. Da ka tien jong u badau mensim jong u. O yalam yangi. Try jisu om na ngalong unong aplang prat upapa. Ngalong u dendo bat u shando. Ngalong mga katakan ketien. Ngalong mga uta uba ayapi yomen sibakoi. Uban yalam, uban hikai, uban penbet, uban pentengen ya kejengem kejumpi. Pal bangin ikloin em memangiru ban shimbat ban kam. Bau try ulong-ulong aplang brot jonga.
Lada kumu David ni kloi ban kam ya kata. Ilaban ong na kajing sus kemat na kajing kemen. Try ulong up Langbrot junga. Ngan om kerdo. Para bengin. Ini ya kambiang sipor ya kadi ke kerdop kajing kia juga. Kenhun Langbrot jung. David. Pani siya rumbiang siya kahakani ke tayo kabanwan. Ka Thursday kabanwan. Ban plibiang ikani ke kerdop sa sisin. Ban peipiang. Ya kata ka Jingiadei Kaba Phylla. Kapau try ubah unong up Langbrot. Udon ban Langbrot. Lani kaba Langbrot. Kadon batla ujong unong up Langbrot. Tad adu kata kapor. U Blei Un kyrkhu ipi. U Blei Un kyrkhu yang ilang. Jingiduwai. Nyai ho sa sisin pa kami ablay. Nakabanta kani kyrkhu bor kaba mema ay yang kani ka janmiet sa sisin pat. Yarap ini try babha bangin sulto. Yakat jingkam ka jung David kabu au try ulong unong up Langbrot jungangan kerdo. Bangin sulto pakalong kaba shisha. Kumbau David hi ulap batay bat ulap pensyai pan penskem. Bakatake ei kaba upla. Siya pangjong mi kalong kaba shisha. Kanang bamangiru ablay. Nginla ban pertubut yung David. Ubong try ulong up Langbrot junga. Nganom kerdo. Palay ingi dagi jing kyrkhu ki jong ikupa. Patuar wa kajing iba jong ibuli kupa ka manabong chukot. Kajing ay kajong Jesus Christ ubaw kon. Namba kajing islok kajong mansimukot kinlong ringkat patni. Nanta beradu hal kerta. Amen.